Menteri Rangba Kejela Konrad K. Sangma hakasan tarik leber ulapli ya kashitaki Mushroom and Training Center bala bay pisa da katanat Tribal Affairs Ministry of Doner bat ka sorkar jela ha opa Shillong ha kajing don lang ka menteri jong katanat Agriculture and Farmers Welfare ka kong amperin lingdo. Habakaren hagijing lang Menteri Rangba ulaong bakasin jam bala syim ka sorkar kalong benkentup lang ya baro ha ka imlang saklang kat ba kejela kanang jam syakman. Kajing thep pisa ka bangila le bat ki kampun roy bangila thaulat kilong le no ela da ka imlang saklang kimla ban kiulang bat long shibenta ha ka jingkiu ke jela Meghalaya laong Menteri Rangba ke jela. Ula pentip bahakini kilai snem balak dem ka sorkar jela kala thep pisa kumba news pa kelur ban wanra ka jingkela bat penbiang ki jingdon kam ba kongsan jong ki nong rem kanang ba ka kam rep jong ki bat ki marep ki penmi kinlong ki basyong dor balak ban klik dor. Ngadon ke jingej bangim don kam ban lek ki kam bathamai henringi don kam ban yarap iki nong rep ban penjanaya ka kam rep. Menteri Rangba ula pentip ru bakathong halor ke jishna bat don ka shitaki Mushroom Production and Training Center kadai ban ajing yarap iki shi hajar ngut ki nong rep. Ula ong ru baya uni utit lak bantung haduk laisin ha ka shisnam bat permi ka pisa ka bakot shilak tingka ha shisintung. Habakhen kelum tang hapok laisnem shispa khanyo kulur tingka kan mi kapisa kabayo da kinong rep lapan pa Menteri Rangba. Ula perseluru ya kinong rep bakit shim kani kasin jam bantung ya uneutet namar ka jingduna ban bamjaka bat kadawa tang khatsan singi bantre ha ka shisin thong bat kataru tang ki jingdon kam bakongsan. Ula ong ru baka jimpen ya yau ya uneutet kadai ka baladon lepa bat kajela kadon kabor ban shalan syaki wipat ki jaka jongkari hapdeng bakaladap biang yaladi. Ula beteng ru baki nong rep kila ban yo baro ki jingdon kam na ka sorkar. Ya kani ka projek la pendep ha ka jinglot ka bakot syaka khatsan pon khatsan kelur. Kani ka jaka thongtet ka don ha Mushroom Development Center opo Shillong. Ya kani ka projek la pentre kam ha ka jigsno ktilang bat ka Yachts Corporation Tokyo ka jaka ka bajur tam ban penmi yaw neutit shitaki ha ka perthei. Kumshi benta ban kentiu kani ka kam labu ru kishnat ban penya yaw ka company ban thiet yaw neutit ka Shillong Shitaki Product Company Ltd SSPL kabalas no ktilang ha pedang ka Yachts Corporation but Hills Farmers Shitaki Mushroom Co-op Society Ltd HFSMC. Laban kedau balamang henriu puar poin lai punyo klur kapisa halor ka Mushroom Mission na kebentasan snem kenti. Kumba kalong mentah ki don hadu san hajar ngot kinong rep ki balayo jimentoy lingba kani ke program. Ka jing kenti wantong yaw neutit kadai ka bala shim khya da katanan agriculture hapo ka jing pentre kam ya ka Mushroom Mission halor ki lai teli ki paya kata ki technology ki jing penya yo bar ka jing don benta ka imlang saklang. Infrastructure is 50 lakhs and 1 as a seed money. Working capital. This is fine. This is my home technology that we can get fresh material. 1,000 members and we are supporting 50,000 rupees as loan. So it's around 10 crores. It's 5 days. Can I? Yeah, please, sir. So I think maybe after the 27 metric ton, I think I must be 2. This is how you have to migrate them so that seal meat when they came to the quantity